Kahinyo Trap Youth Council lingbau ba Roy Kupar Sendram u President kala therting e ka Sarkar Meghalaya Democratic Alliance MDA2 dagbakenno baka thong tray kam jengka lingba ka Dream lani ka Drug Reduction Elimination and Action Mission kam sham la long ka jingtmu kumbala thau ya ka Habakran sigilat patai kubor din ka jialang yamir jingmut ban rat kong yaw drugs kabala penlong haka Khasi National Darbar Hall Maukhar haka arpo pratare unai lur arja arpusa uba Roy Kupar Sendram ulaong baka Sarkar ka day ban pentray kamno da ka DEED ka Drug Elimination and Enforcement of Dream Mission ulaong ba kumbaga kantin Dream ka day ka jing po asnew kumta kamlong ban su po asnew ban ya kun yaw drugs badon kam da ka kam Ulaong bayakiray na ginigijing lang yung merging mot an sa pajing to siya mentri rang ba ka jalaw konrad gesang ma bat siya ka Sarkar jala. Kaseng kalapan pao bakan penlong no da ka jing yaki pat ba bandawa na ka Sarkar barat din kong yaw drugs da kisin jam ki ba kamting kumbalong ka jing yaki dawa pentrikam ya ka inner line permit. Kumbang itip ka Sarkar jala ka jongi usnam arja kulay ni dumunay June. Kala launch ito ka mission ya ka balatip kung kata ka drug reduction, elimination and action mission. Lani ka Dream na do snam arja arkulai Jun jong snam arja arkulai rei ka masusi kalong ba mental ajan si snam tam ngim yo i kita kidak kishen ba kumnu la pentrikam ya kita ki kendon lani kita ki jingmut ki ba ka Sarkar kalabu apa kata ka Dream rei ka ka bangiyo i kalong ba kumba kalong hi kadai ka kerteng kumba kalong ka kerteng jong ka ni ka yong ni ka mission kadai ka Dream ka umut ka jingpo sneer ka syu sakut hi kum ka jingpo sneer Ndrei ka bangi ngidon ka makajala ka jongi kum bakalong mentahi kalong bala dengi kwa banrat dengkong ya uniu drugs bala jelai hadu kata-kata ndei bangi ong mangi kum ka HYC ndrei u minister u badai pet ya ka social welfare hapo assembly hi ulong ba hapo kajala ka jongi ya kum bakalong mentang la adon kum lailak ngud kita kibriu bala ngop haka jingdi drugs ndei jingdi drugs ko mut ba kila bin banshu inhale kila banshu dung inject bakum ta ter Tila ada laila kunong chong snong jong kani gejala ka jongi ka badon ya ka population kum balai san lak la kunriu lak kaumut ba kum ba 10% na kinong chong snong jong gejala Meghalaya kila adai kita kinong di drugs ti kani kalong ke ka ba isir kai adu kata-kata ka ba itiang adu kata-kata ya ka jinglong jingman jong ka benri ko jongi ti ngi na kalyang jong ka seng yi ong ba kapor kala adai bangin peni la ne bangin le da ka kam dei shu tang bangin shu po snew nama ladengi shu po snew ngin nom la banrat dengkong yu drugs ladengi kwa banrat dengkong ya ka jing jelai jong new drugs sakani ka jala ka jongi kham tam ani ka ri ka bi ya ka jongi ka dei bangin le de ki kam te halor kata ka nong rem ngi penbana manta ka si ba ke HYC kan nom po snew kan le de ki kam bat ngila penbana ya kani ka mission ya ka bana kalyang jong ka seng ngila shim kata kalong ka dit lane ki ban le de ki kam omut ba ka drugs elimination and enforcement of Dream Mission aja apsa ya ka bana kalyang yo kaseng ilapan bana menta kasngi hapo jong kani mission lemba kani jingelang ka bangila pelong menta kasngi haringkat ki rangba snong jong ki snong ki berfer ki badon hang po shlong pada kapsor ki seng long kemi ki seng samla ki riu rangba na ki kenhuan ki berfer ki riu pat ba ki belai don lang ki basngokya badai kani ka jinglong jingman jong ka jing jelai jong drugs hapo ka rilum khasi jantia khamtam ang hapo sor shlom ngilayo ya ki jing ajing mut ki ba per bat ya kita ki jing ajing mut ngilalum ngin lum sejaka bat ki ai ki bangi hap ban bu ahmad jong Sarkar hakani ka tayo ko ban sawan ngin sak bu ahmad jong Sarkar bat nakalyang jong kaseng ngi kwa ban penbena bakani ka mission ka jongi ka de ka mission ka bangin bu ahmad jong ka Sarkar ki jing dawa balada ka Sarkar kam pentri kam ya kita ki jing dawa ki bangila bu ahmad jong ka Sarkar nakalyang jong kaseng ngin saben benai ki program ki berper ti kaseng kum bancu pentip yapi ka we ni ki jing dawa ki ba ahmad do ki bangin bu ahmad jong ka Sarkar ka de ba Sarkar ka de banwanra lani kan sna ya ka we ke rehabilitation center hang ni hapo shilong ka bahe hakaba hapo jongka de bandon ye shibun ki kilat ka kum ki skill training ki medical facilities ba kum ta ter ladangi ong ba kajala ka jongi ka don hadu lailak kinong di drugs ladangi pet ya ka jinglong jingman jongka jingdon ki rehab center ki bedon hapo kajala kum kalong menta shipo du khat waiteli ka capacity ka jongki ka de tang life pa ngut kinong pang ki baki ki la ban shim ka jingkli kalong kita ke arlak khandai pu khandai hajar tam kin le syae Tila ada ka Sarkar hi kam shim ya ka jingkli ban wanra ya ka ya ban shna ya ka rehab center
nak kalian jo kaseng ni sa pelong ya ka jing ki ka ba teng ban penbor ya ka sarkar la da ka sarkar kala ban pen serwaka ya ka bisa da ki pokrur haki jingele tamasa ki ba per beli ka kamla ban wanra la ne ban snai ku rehab center ka ba biang hakaba kamtam ki tu ki long ye ki ba wan na ka long ye ki baduna ka yo ka kot kin yo lat ru ban de syak sumar nama kumba ka long menta bun ki long ye lagi ni khun samla kim let ki rehab center nama kimla afford ya kata ka jing siu la ka long shipo hajar hadu khatsan hajar ka jing siu bekiak ban siu shipna tengi ngiso kata ka de jing nawa ka ba khmat ka mangin bu ahmad jong sarkar bat ka baar ka long ba ka sarkar ka de ban pentrikam ha kalenti ka batikna ya ka ni ka NDPS Act da ka bangi dawa ba ka sarkar ka de ban bu no ya kita ki fast track court la ni ki special court kumba ka long menta ya kini ki case NDPS hi la trial lan ada bishar da ka district and session judge kamlong ku belong ya kikis pokso ka bagi don ki special judge ki ba pet bitik ya katuka ya kikis ki ba David Thick jong ka pokso ti kamtam ang ni po East Kasiel district ka la idon kam banon no kata ka special court hakabakin don ki special judge but ki special prosecutor ki ban pet bitik ya ka ya kikis NDPS but kumju ru ka sarkar ka de ban penklan bat ka de ban I training ka babiang ya ki officer ki ban investigate ya ki case NDPS namar bun hi filai i ka jinglap ka jongi lamba ka RTI ba hapo East Kasiel ki don de ki spa kali ki case ki bala register po NDPS mereka kata ka conviction rate pat kaduna hadu kata bun ni kinong sya pengat ni ka NDPS case ki like no namar on technical ground kombot bakim bot berhenti ya ka NDPS tingi ngiso ba kapur kelade baka sarkar kan don ke special wing kaban pet bitik ya ki NDPS case hak bahkan ai ya ka training ka babiang bah ya kini ki officer ya ki police officer kumjuru ya ki special public prosecutor ki ban yarap hak ban le ya ka trial nam ta kini ki case but ki don shibun ki wei pat ki jingdawa ki ba ka seng kan bu ahmad jong sarkar ya ba kan ka tayo ka ban sawan le singin salet ban ya kendu la kalong ya chief minister ne la kalong ya ki minister ki badai pet ya kan kam but kumakal ong ipi ka seng kala arai ba kini ke jinga khun persya ya drugs kala de ka thma ka bangi ni ha ban pen bana bat ni ban pen urlong la ne ban pen urlong ya kini ke jing dawa ga jongi ka bangi la yo ban pen bana ya kini ka mission bat hapo jo kata ka mission ki don shibun ki bangi ha ban bu ahmad jo ka sarkar bala da ka sarkar kam sngam ya kini ki jing dawa ki bangi ngila ngin bu ahmad jo ka sarkar ka seng kan sepen bana pat ikila jinga ki namar ngim kwa bakum kajat ben riu na kani ka lailak le sia ki san bat suppose nem ki ban sawan ngin yo i la ngin yo ngin lap ba kajat meriu jongi lane ka jala ka jongi kan don ki nong di drugs ki ban poi ki polak ti kita ki kat tu kan ni telikirai ki banging la sim ka ni sngi ya ka bangin selet ban pensuah ka macam sarkar ki ba ngilayo ban ya keren ha ni sngi kawe ne ki jing ajimot ka de ba ka sarkar ka de ban pentrikam bha ya ka NDPS Act kata ka de kawe ka baar ka long ba ki rehab center ki di bandon haman lagi district bat kamtam hang ni apo sor shulong kabalai kita kata ka jingwanra ikini ki fast track court dan ki special court da ka badon ki special judge but ki special public prosecutor nak benta ki NDPS case kabasan ka ba ngilayo ka jing ajing mut ka de ba ka sarkar ka de ban pentri kam hai ka ni pit NDPS hoi ngilayo iya kini singi bala dep ka sarkar kala bentep bala don arngut ki ta ki snar no khai drugs ki bala pengat hapok ka pit NDPS kamut ka detention ya ki claim bail ringi ni kat kum ka jing tip ka jongi kidang bun ki wei pat kita ki habitual offender la ni habitual trafficker ki baju di drugs ki bala syakem laisin sausin sansin de haduk mentai kita ompat pengat hak kes pit NDPS filai i untuk kesengi ke dan untuk kebriu ke syakem nang tena po jalupara apol patan bazar katu kebriu kala don kes aduk sau santeli de ka jingkeli kalong balai ya ka haduk menta ompat pengat po ke pit NDPS tena kalian ka jongi kwa bayo unu briu bala syakem arsin ladau syakem makasien ke balai dai ban pengat ya hapo ka pit NDPS but kidon sekiwi ki jing ajing mut ki bangil ayo kum ka jing don ki OST center ha ki district ki ba per mendai bandan tang nia shulong ki detoxification center kemudian ki free detoxification center ha ki district ki ba per nang ta kani ka forensic lab ka bangi ngidon hang nia shulong ka FSL ki ong
kataru kat kum gajing ajing mut jengkiri orang ba kalong bakamlong equip ban deal bakini ki NDPS case ya ka babun sin ki ban Pak Sabar balada Pak Sabar ka simpor pat banwan kita ki result ki ban mi ti kita ki ki bangi ngilayo jing ngilayo ki jing mut tiladangi pai pat syaki kamram ki bagi snong ki dei ban le kumangitep kuma kalong menta ka situation nang tina po Manipur kalong kumno pilai ya ka city ka ba minister union minister of state hakini si ki bla dep utho sha u MP jong katura u saleng sangma u pentep ba kani ka lenti ki national highway jong ka jela ka jong ni la ne ka jela ka jong ni bro koi ka ade ka transit route na ka benta ban ya khayi kini ki narcotics substance la ne ki drugs ti ngiyo iru ba hakishnong ki babun hang ni apo sor shilong ki don ki brig bawan na ki we ki jela ki ba haki jela ki jong ki le se ga don ka kunrum kunram kam don ka shok sum shok san ki hapan wan ki ni jela ka jong ni ti kini ki brig la da ki hadin ki wan ka jela ka jong ni bun ki engage pat haki ni ki kam khai drugs tinggi kwa banang ni syakmat kala don ka jing kren ba ki try ki kirang ba snong la ni ki dor ba snong ki haban screen ha ba ki sha ye nu bri ban wan shong wai ha po upu usam jong ki snong jong ki kham tam e ki ni ki bri ki wan na ka jala ki wan ki jala ki ba ka shong sok chong sa ni ki jala ka jong ki kam don bat ki di jala ki ba kala pau ba ha kata ka radar nam taban khayi ki ni ki drugs baro ni tip ki kita ki jala ba ki tagiri ki bawan but ni kadon ru kajing kren ban ong ba kisnong kimdei ban ailat ye kitu kibri ki bala syakem ban de drugs khamtam e kibri ki bala syakem de drugs arsin laisin kibri ban ailat shu ki ban kin wansa au put usam jong kisnong jong ki namar kani kan ai mensi me ki bakin yo apat ya ban pengop ki kon samla kitu kisnong ki thau ki jong ki bat ngi kwa ru ba kisnong kin strict ba bai dei bakajing ai yeng jong kini ki trayen namar bon ki kisnong ki don ki jing kren ba bon ki kisnong hi ki don ki yeng ki sem hakaba ki trayeng yela di kim song kim sa ne ki shu ai ki yeng jong ki ti kini ki trayeng kim tep manu ba shong basa ke ga bagini ki nong shong wai ki le akini kisnong ki hakini ki yeng jong ki te ngi so ba na kalyang jong kisnong ki dei ban straight ba ban screen ba yakini ki jeng IY jong ki beriau hakini ki yeng ki ba ki try yeng kim shong kim sa daladi henri ki shu IY ti ki yeng ki jong ki ti ngilak don ru ka jeng ai jeng mut ya ki snong ka kamram ko ba ki kinde kalong ba ki snong ki de ban shim ka jeng kli ban don record ya ki kon samla hakisnong hauput usam jo kisnong ki jong ki ba kin record ya kini ki jeng don jo ki beri belak kerni ya ka jeng di drugs knang ba kisnong ru kin la ban ya kren ban ai jingmut lane ban ai mensim ya ki bahai ngasem ki jong ki ya kini khun samla bakin yo ban ha shi ki jaka sumar bakum ta ter ti kaladon ru ki jing ya kren ba kai ka kamram jong ki kmi ki paru obede ba kani hi ka bakut hi ka dei ka jing kren jong we ni ki rong ba ha bakut hi la dengi kwa ban ya khun yo new drugs ka kamram ka ban kong ka dei na ka yeng ngasem ko jong ki kemi ki kapa ki hab ban pelut por la ne bandon kata quality time ba laki kun ki kiti kata kari ko kong ka baar ka ba ki hab ban pet kalong ba ki hab ban pet ye ki sign la ne ki symptom jeng ki kun ki jong ki kumba ngilayo e ka jing kren ngilayo e jing konsko ko bong ba ka jing di drug si kam ni ka ba ka jing di ka ba shuja kadi ka pattern ka basdang shwa na i jing di kanja usdang shwa na ki berit upoy sa ka jing di drugs ti kikmi ki pa ki haban pe bhai la ki jong ki kon mar bon sin hi kat kum ka jing ya lap ka jong ro ka jing ya lenti ka long ba ki para marjan ki latip bu kun di drugs ki perlok ki latip bu kun di drugs bun ki beri ka nabar ki latip bu kun di drugs ndai ki kimi ki pa kim tip bu kun jong ki di drugs tak hadu andala syakem andala syabah ti ki kemi ki pa kala de kapor yang i kemi pa bangin pet bah ya ka jinglong jingman ya ka rukom im ya ka rukom ya jong ki khun ki kti ki jong ni khnang bala dang ila lap ha ka basdang kidang lap dang shus dang sisngi arsngi la ne shibnai arbanai yidang lap banwat ikila jingrap kum ban yarap tu kun bo nompoi shu put bo nom la shu ban i drugs ti kata ka de ka kamram ka ba ki kemi ki pa ki haban le bat ka balai ka bangin la yo ri ka jing ajing mut kalong ba nda dei than mengidon kam ka awareness program tangi ki khna samla lani ki school ringidon kam ru ka awareness program nam ta ki kmi khpa
kumnu baki kmi kikpakin sneng yang jong kikun kiti kumnu baki kmi kikpakin pet yang kita kin pet yang kita kisain ki semtem bau kun ujong ki ulas dang bandi drugs ulas dang bande ya kini ki kam ki ba per ti kita kini ki jing ai jing mut ki ba ngilayo akan dengan sengibat kawiru kaba ngila ngiyo ya ka jing ai jing mut ba ka jing kren ki babun ki bawan akan dengan jing lang kolong ba kumba ka sorkar kumba ki bor pulit ki yakun ya ki leno haki postnam ki beladab ki snai ki special operation team ki snai ki SF10 ban yakun ki leno la kalong hapo khasi jantehels la kalong hapo garuhels kapor kala adairu ya ki bor pulit bakin shim ya ki nong di ya udrugs kum kita ki beri ki ba le ki kambon man la ni ki kampentri kala adai kapor ya ki pulit bakin dan ya kata ka aggressive attitude persyak ya kini ki drug peddlers akan ni jala ka jong ni ba khamtam ya ani po shlong dia kata ka dia jeng kentu yang ni ya ki bor pulit beri bor sorkar Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya